Ki nongelam jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress hapo ke jengelam jong usamla Adrian Khain Melim hne gisngi gelara di plakat ki batho ban persya ik jing pentrai kamya ke Citizenship Amendment Act. Nakliang President ke MPYC usamla Adrian habakren beginong to ke bor ulong bawatla ka Meghalaya ulong bawatla ya ka Meghalaya la pelat na kenikaan hanrei yo kin wengno ya ke sikshedel kumbakile ya ka Kashmir. Hagba kila wenglo ya ka article laispa nyopo. Ulong ru bagni jing penlong anya ke CEA kamdei kai ke banwan ra jing mentoi hanrei ke tang kabut ban job election jong ka BJP. Meghalaya la yakren wat ka BJP Meghalaya ru yong ba kata ka Meghalaya jong ila exam na ka CEA. Hanrei dalalong citizen dalalong tikinong song juga India tikinong Bangladesh. Kai ka an ka bala pan khang keep kinon sa Meghalaya. Amar ka constitution jong India ka onghi the rights to reside and settle in any part of India. Tikinong Bangladesh ki bayo citizenship menta at tikina yaki kilap wan sa Meghalaya ru bat numdan bala pan khang. Tedala jelai menta ki brio bana ba jong jela. Mono ban sim jikit clear. Kani ka baki ong menta hapa ki media baka Meghalaya kalan kani tang man thami ki brio. Numdan bala ban khang inong Bangladesh bayo citizenship na ka India. Banwan sini ka jela jongi banwan song ni ka sor ka jongi tingingi persya panidei ban smutu bai kani ka CEA de ban scrap no sisendon aporo kui ke India ta hani kum ki dekat jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress nomor ba kum itep hagi ni kisngi baladep ka center ka lapas ya kani ka Citizenship Amendment Act parmenta ka lapenlong anya ka ngingi persya ya ka nomor do wala da ka Meghalaya ka jongi ru kila exam Henry gihapon suthu ya kane gawai ka 6 schedule ka yada ya ka hok ka jongi kung kijai benri retpat kijai benri jong kane ka state Meghalaya ka jongi Henry ngitep ka jingle jong ka BJP hakaba kala weng ya ka article lai nyopho ka ba yada ya kata ka hok jong kinong Kashmir ho menta ki exam tiangi Henry lesi hakisngi ki bonwan kin persang bonweng saya ka 6 schedule khnam bakin long ya kane ka an ka bolong pura habaro ka wei ka ri India ka jongi Hingi syam bakani ka CEA ka jingle jong kani ka sarkar kamdei ki kay henrei tang ha ka por politics si bon suyo ya kata ka bot ka joki ka jingwan alam ya ki lesi ya kita ki bre ki basha oppress ki basha nyonben si ki bade ki minority ha ki we kiri menta ka India ka jongi habai pe ka global hunger index ka pai sispa khatwei na ka sispa arhusan India jongi karangdei kari ka baduk Barke India ka jongir harap ngi pej kayo kapkot ane kayo kam yo jam kalong kui kiri kabarang poi satrai ka jingle yakani ka CEA kamdi gi ka ka bonwan ra ka jingmentoy henrei ka dei monwan ra let's say tang ya kata ka vote bank politics jong kani ka BJP takadaw ngi nga persya jur yakani ka CEA bangim kwa hira bakani ka CEA kan long an henrei mentapa ka sarkar ngi bangam sngap yangi takadaw ngi wan menta kum ka Youth Congress gidang showdown para mangi kum kita kinongkit kam bane persya ekani ka CEA ngidang pen khre shushu ya kita ki jinga ki ban saya one part hakis ngi wan